Bor kelebihan begini sedang no ini kejing seng kejongi kene ke sengi ke kerpang kum ke jeseng ke bangi mau kerpang ya ke jing syakri jang ke skul pun pa om tang hani ke balang jongi re ke perthai barak ko ke mitip ya ka kum ke world Sunday school day ngapri yang sobhai pi barok ki para mengit ki beit nadu ki long kapa ki long kemi ki kun samla ki hap ki barit lukum ju i nong ki temen mesan ki beit ki jongi ki bolong ki nong syarai jangka balang ki khot komiti balang bat kerpang lebenta i pastor i beit jongi i pelat ya ke por ke bekodor jongi ban don lang hapdeng jongi ban sam ya ke kecien ke jong ublei hapling jongi pengaduai bu boleh undon rikat i pastor un ai i ka bor i jing champang ka wah dumun sim bakut ba sumba yun bet akni ka no pai singi kan long ka jing ku yang ilang i wei pi wei ba ka tien ka jong boleh kan yo jaka hagi do nut ki jong i nang lak men trei kam ka hagi jing im go man la ka singi jongi kat ba u boleh udang ba is nei hasla jong ni kando te shwab gini ach khmat tu gini pendam lang jing duai trai ublei baru kupa jong yu hab neng ngidon tang man aingu yema ko pa namar ka jing bha ka jing is nei ka joma malayalam mingi bagin don ka ni yeng ka bekentang ka joma bagin yo ka ni ka jing syakri ban mani yema ublei wa im udai wan yo ka bor ka jing ro baro bat ka buram baro kenrat trai ngidon kum ni kum ki khun jama ban wat ya ka khmat jama ka ka por kan rat trai kum hari ka sngi ka kerpang ya ka bangit kan mau kerpang ya ka jing syakri jong ka skul pen pau ho ya ka ni ka ri ka bi jongi ha ki balang ha assembly bar ko bat kum ju ha ka perthai bar ko menang ya rap ni ko pa ka ni ka kecien ki jama kan yo jaka ha ki jing im ka jingi ki donut ki jongi ko pa kawan long long rim ke bas kem nak betul ke im jengi kawan Christian bor apa deng ke jengi lenti ke ba ba kelan jeng ke jengi im ko pa begila ban yang skem hadu ta singi ke bakut ke ba wain jeng ke jengi im ke jengi kenang begin yo atra ya ke ya ke bunyi ap kami lenti ke jengi kular ke bamla kular ngi ko pa ban mamla pen kre na pata jongi ke ta yeng shong ne ko pa trai begin yo ban don mat me shilenter na bam jukut shabam jukut ha kata ka jaka ya kamal pun kre ka bolong ka bdeng bagi jing suk ka jaka hi habam dan shu kita ki jing jenjar ki jing khuslai ki jing ale ki jing pang ki jing stom turai ngatu wai bom isi ban bat skemi kat mamrang ibit ban bu is nengi wei pi wei hasla jeng kendo ko pa bagi la ban yai ne skem ban ka ktien jom ban yai long ka bor ka ta jongi hap deng ki jing ale jeng jing im nadu ka bas sedang jeng jing im hadu ko wai no jong kangi IT lot atrai ko jisu bagi ni kejing syakri kamu gidan hakik sangti kau dan bor cuma angin sengoi ke bor kejing alamu cuma siam bakut cuma ngingu idam mengipan ngi kerpat kini baro tang hak kerteng ke dan bor buat kabat hiang tam mereka jong turai undang perembai jong yu Jesus Christ amen ini sedang kejing syakri jongi dan ngi ruai lang ia kejing ruai kabasispa lai puwei kabathmai bat sispa arab hundai kabarim bat hadin jong ni kejing ruai ngas go bhaban kerpat girang ba walang jongi i Mr Victor Khar bin pinpuli na kecin kejong ble bat banbu iki kejing duai tu yang lam kajing syai bat ka bor bakrau kalong kak tin ublei shikin no em kam la bandu da shishakan saskem kak tin batiyang kum kanga
Kayai pen pau ki jor baba kajing long khut u blei ki kular jong u kum kasih dalai lei kem laki shiken no em cam la anja các tiền u blei jong i ki kular jong u bala shon ki bakal soi small blapun kalen ti pernai shaneng shakli ki klon Shua ya kaba ngin pendam lang kecing duai ngin yo ya kaban sya skor kat tu kat ni ke bentan nak ketien kejong blai ya kaba ngila ban sem nak gospel kat bakum yones kalanong ke benongkong bat kat khot ke benongkong ke baar bat ke balai kumju nak gospel kat bakum lukas kalanong ke basau kat khot tang sit khot ke basau hi kita pijeng ruai sam ke basis pak khat khandai ke khot ke basis pak san ke sithi ke baal ke jong Paul apostol Chau Timothy ke lenong ke benongkong bat ke balai kat tu kat ni teliki bentah kit khot bat ke bakhadu seisin nak gospel kat bakum Yohanes ke lenong bakhat san kat khot ke benongkong ter seisin ke lenong ka gospel kat bakum Yohanes kelenong ke benongkong kat khot benongkong ke baar babalai Lukas sau jing ruai sam khat khanda sispa khat khandai kat khot sispa san ke sithi ke baar upol apostol Chau Timothy kelenong ke benongkong kat khot kelenong ke benongkong bat ke balai kat tu ni tikhan bat ke bakhadu ke gospel Yohanes kelenong ke bakhat san kat khot ke benongkong terter kaktien ke baong kumni ha kabam menongkong uladon uktien bat uta uktien uladon bat ublei bat uta uktien ulalong ublei uni uladon ha kabam menongkong bat ublei dau lalong ki ai barok bat klemu om sem lalong ke ai ru kabalalong te ujisu ulai thu hau la tho om tang da ukpuhi ba un im ubriu Henry dakiktin baro kicong ublay. Kaktien jome kalong ka syarak kikijat jonga bat kecing syai hakelenti jonga. A Timothy tori kendong ya kata kabala ai hame. Haba ngalaken mau ya kata kejingat kabaklem arsam kabahame. Kabala syong nongkong haka kiau jome kalois bat ka kemi jome ke uniki bat nganget scam hamiru bat ba na bendang khunlung melatip ya kita ke jingtho bakhut kibala ban pen start yemi sya ke jing penim
da ke jingit ke bahau Kristus Jesu ke jing tho barok ke long ke bala persat mensiam dok blai bat ke ba mentoi ya ke jing hikai ya ke jing senang ya ke jing penbai ya ke jing penbelien ke ba hakahok kenang ba ubriu jong blai unjo long janai ha bala pendap yang iu sya ke jing le ba bha barok manga ngelong udiang so wanya ubasisya bat kupa jonga ulong nusmar biso ketenat baro kabahanga kabam seso ngorno bat ketenat baro kabasiso uklat yeka bakan yo siso khambun pi menta pilong ki bakhoi dakata kaktin ya kabangala keren hapi to yaine hanga bat manga hapi kumba ketenat kamla ban seso naladihi lemda kayane ha udiang sowan kumta mapiru lemda piane hanga lada piane hanga bat ki ktien junga ki yane api ya ka ai ru ba pi mon pinpan tekan long ya pi ublain se ka ban kerku lengba ke jing pule na ka ktien ka bakhu jung bat ka basya skor ngin pendam ha ki jing twai kaburam ka jingu bat ke jingero barok ngi ai same ablai uba kupa jungi uba hableng ka jing it blai ke chome ya ka ba me penla yangi kum ki khun ki chome ya ka bangin nang yo ya ka ni ka por ka ba kordor ya ka bangin yo ban kiu sa ka yeng ka ba kentang ke chome kerpang leng ba jo ka ni ka ski ka bang yo ban rakhe ka kum ka wall Sunday school Sunday try kan rat ngida aingu ya me ya ke jing dan ringkat ke chome ya ka ba me penla yangi kum ki khon jong ka balang try kan rat ya ka bangin yo sngo ya ka tin chome sisa try kan rat lengba ke jing sumar sukher ke chome lengba ke jing yelam ke chome lengba ke jing dan ringkat ke chome ya ka ba me penla ingi kum ni ke bangin dan krui ha ka ne ka yeng ka ba kentang ke chome ya ka bangin yo sngo ya ka tin ke chome ka tin ka ba pen kan mau ingi batang da ka tin ke chong uplehi ka bangila ban im ya ka bangila ban san ya ka bangin nang la ban yai leng ba jo ka we ka sngi sya ka we pan ho oi try kan rat me yo i yangi kum bangilong ngilong tang ki brio ki badap tang de ki jing tlat ba ki jing duna sudah handai da ki jing ai ba ki jing snei ki jome ya ka bangila ban yang hadu kan ka kileman kum ne kum bangilong ngi aingu ime try kan rat ya ka bang yo ban rakhi ya kan ka World Sunday School Day ka balong si benta kan try kan rat ka bang yo ya ke jing hikai na ka ktin ka ba khoj ke chome ka ba man ka sngi ublei ngi yo ya ka ban sha skor leng ba ki nong hikai ki ba me la bu kerpang kan try kan rat o ngi pan pau ya ke jing sngongu ya me try ji supin ka ba me ai ngi ya ke ne ke jing sisa ka ba kordor me ai ngi ya ke ne ka ktin jong ke jing im me ai ngi ya ka ban tip ya ke ne ke jing sisa namar me melong ke jing sisa nama ka ktien jo me ka ong nga balong ka lenti ke jing sisa pat ke jing imrude aingu eme try kan rat ya ka ba me aingi ya ka bangin yo ya ka ne ka por ka ba kordor ya ka bangin yo sngo ya ka ktien jo me atrai kan rat ai ba ka ktien jo me kan da yo ban su thiet ha baro silenter jong ke jing im jongi ya ka bangin nang la ban san da ka ktien ka ba khoi jo me try kan rat la da ka ktien jo me kam don ha ka don hut jongi atrai kan rat ngin long kita ki ba ha ba ki ba ur haman la ke kliman hande atrai kan rat ka ktien jo me ka pen start ka ktien ko jo me ka long ka bor ka ktien ko jo me ka long ka syarak ka ktien ko jo me ka long ka jing sai ka ktien ko jo me ka long ka ngap trai kan rat nama kata ai bangin la ban le ya ka mon ka ba khot jo me da ka bangin jan se me trai haki por baro ya ka bangin yai yo sngo ya ka ktien jo me atrai kan rat ngida dwai ket paru hakabakum kan ka por habangi dan kat ni krui ki khun ki jome nadu ki rangba ki teman ki samla bat ki kena badru isnei trai kan rat ka ba men pen ngo ha pedang jingi wei pi wei baro da ka jingi lam ku jong umen sim ba khun bakum ki long pa ki long mi ki khun samlaru nginda trak dik dik ya ka ban yo ban kieu sya ka yeng ka ba kentang cumi leng ba jong ke jing skul leng ba ke skul pen pau kalong ke jing ker khu na ka benta jungi wei pi wei baro habangin yo sngo ya ka jing hikai na ka ktien jome ha pedang kini ki sngi ki babon jong ki jing hikai ki babon rukom ki babon ki jaj ki jaj
ya ka bangin lada ngem nang ban song thu ban lada ngem pla ban priang ya ketien jome ngin sha du ka ban ya lam bakala namar kata trai kan rat tu pen sngau hangi wei pi wei kit khot cho ka balang ya ka bangin trang ya ka ban yo ban sha skor leng bak jing kai na ka ketien jome atrai kan rat ngira duai ya ka ba men ker khu leng ba jong ki jing sakri jungi hakan ka por si kentien trai kan rat nam ta la ka jong ka balang ka jome ka balang presbyterian pokse ka mamela kerku kerhaya ka trai kan rat ka bala ka bakala trai ban yang skam hadu kini kiski rengkat ba ke jing syak skor ya ketien jome lengkat ba da ka jing kongu ya ka ketien jome ban yalap ya ka gospel haki ben rio baro kat kum ke jing yalam ke jong umen sia makhoj ka lale ya ka ban pendap ka kam ya ka ba melapan syat aka isnai ya ka ba menang yai kerku ya ka ba onang la ban yai lap ya ka ni ka ketien ke jome ya ke jing iet ba ke jome ya ke jing ia ba ke jing penim ke jome haki jaka ba per trai kan rat tuker ku ila ke jong balang si kentien trai kan rat na ka benta kom ka balang ya ka bangin sayo ban jiet pat iki nong sarai jo ka balang ngi duai trai kan rat ya ka ba men pensko hangi wei pe wei rut khot barok jo ka balang ya ka bangin sim khya ya ka ni ka kam ka bakentang ya ka bangin la ya ka ban duai ha metrai kan rat ya ka bangin kieu sa ka yeng ka ba kentang ke jome ya ka bangin yo ban le ya ka mon ke jome da ka bangin tho ya ka kertang ya ka ba me pensko dang jogi ya ka kertang ya ka ba melejit sa ka kam ke jome ya kita kirang ba ken trai ngida duai trai jisu ya ka ba menang ya kerku ya la ka jong ka barang ba ka ni ka por trai kan rat sa si phang pot usakri jome ya ka ba melawan lama padang jung ya ka ni ka por ya ka ban yo ban sam ya ka kubon na ka ketien ka ba ku jome ngaduai tu pen slek ba me da ka bor ke jong umen sim ba ku usakri jome un bet ya ke sembai jo ka ketien jome ka dolong ka bor ya ke jing pen thama yang i wei pi wei baro habangin mi na ka yeng ka bakentang ke jome nginda long ki briu ki bala pendap da umen sim ba ku isnai atrai kan rat ya ka ban men kerku ya ki benta baro ya ka bangin ya pendap leng ba jo ka ni ka por sim ya ka bangu jong ya atrai ngau ya ke jing duai ba ke jing khot ka pat jong hoi de ka ma bat klet ye kijing bambyang ke jungi ki lat kilet kijing duna kijing bekala ka ba misam ha kijing em jungi namar bangingu ngidam bat ngi pan ha ka kerteng ka jung trai ba ye bat unong pen em ba ye jungi Jesus Christ amen. Ki parabangai be ye kini kilong jing penbana hagan ni gasni anam dan jeseng thei jeseng samla ka porsan beji janme in yo nong pulis dang badwai Mr. Taydon Nam Kharmuti in yo ega book by book Bible study nong I Bible study Reverend Elling Score ha English service pulis bijar ka porsa steng janme in yo nong kren Mrs. Meba Lapang la sai gasni ka sautrik November kala singu ble bening kong ju banai jeseng stang banai ba revival kan long pon risteng janmi ini nong pulis dang badwai Mrs. Purely Mai Milim ngap nong yalam bat nong kren dengan pesan M Alia haga ndrutrik u November ke jeseng miet balang pon risteng janmi nyo subject pedeng jong ka kuota jinglong ka wei haga balang nat subject ti utau bot hung bu utau bai ki yalong ka wei pesong remu sithi bening kong sinong koren nong balai ke khot ka bapra nong pulis dang badwai Mr. Tebor lang hujan nong kren dengan pesan bi lingwa haga khandai 3 November kasi sa jan ye jeseng duai ko pon rusteng janme ini nong pulis dang badwai kong ibari care sons shipotrik November kasi ublai i program bilong umne nyob jim step ini jeseng khna kan de Bible study men shim dengan pesan ki anwar khandai sa pesan step ini jeseng school pen pau ta borok ki keran kata nadu cradle roll hadu kedan rang ba kelas persyang bat kelas root khot Shivjim Sni nyo jeseng sermon nong pulis dang badwai Mr. Dan Kupar Paganteng nong kren dengan pesan SW Carson Teo. Kajingnya bam kawai Christmas mentau senam karena ka arku new terik Desember si tho ding. Kumta kirang ba kibala jit ban lum yu senyang kawai Christmas kin sawan lum na kilong yeng jeng para bangai nang ni syakmat. Ngikir pat i para bangai ki bak hamdan bikin yen ok loy kenang ba ki para bangai ki bak hamdu naru kila banyo ban yesim mentalang Klem dan kamban no senyang
hagan ni kejingnya bam kawai bakmen kum kabalang ni sultanat berpentip bakan dan kejing kentiu kurim hapadeng Mr. Alat Arshi Rembai balang Presbyterian Nong Tmai dan Miss Rimia Lendam kun samna kabalang keni galong kejing pemena peningkong ni sultanat berpentip bakan dan kejing kentiu kurim hapadeng Reverend Victor Jones Lingdok Mau Pelang balang Presbyterian Mau Sendram dan Miss Wanda Shisha Lingdok Mau Long kun samna kabalang keni galong kejing pemena kebaningkong hagani kapor ngan besngoi kiji aingo kimala yo pedang ni para bangai hagani katayo waldap jing aingo shaga general fund juga balang yo na ndrupo tu li envelope but ki jing yo pedang kilong nyopo jar arspa arhu tengga ki envelope shaga fund thiet lum jing tap nya sau ku artli but jing yo pedang kolong khat pra hajar sispa tengga shaga fund thiet jaka na pratli kilong yeng yo silak lai pun ri hajar tengga niki pelajing aingo ijeng kena iyo pedang 1000 khandai sepakat khandai tengkah pelajing aingo skul penpau iyo lai pusau hajar sau sepak prapui tengkah pelajing aingo ijeng sermon bersibium sengi san pusau hajar sispa khandai pupra tengkah ni pelajing aingo ijeng yeng dong chatai sipo hajar arspa ndrupo tengkah jing aigo kerpang di para bengai syaga balang syaga general fund na lai tili kilong yeng baro kolong khandriu hajar tengkah jing ai kerpang sabas ke balang seka umpanai mission ar hajar tengkah ki jing ai ngo khau kham khat ar hajar ar spa san phau tengkah kumta ki jing ai ngo paro imi opdiang hagani tayo kilong lailak san pusan hajar sau spa ar pupra tengkah ubulin kerkhui pra bangai bi jiba ai jing ai ngo baro bat jiba duai na ka bendak kamu jo kini lang jingna to mentang la pois ko menta ka bangin yo yu jing spell naga ketien ke jong blei naga city ke jong pol skinong kolosai ke lenong ke ba lai ke khot ke ba khan riu bat inong pen spell yang i in day na so haban khot i temen pesan bias khat puri bin pen spell langi ke ni ke khot la prin ha ni ka program ha ka benta ka ba syapo jong ni program Subhanya yang lang baro an pen puli ya kan ka benta kabalong ka city upol sa ki kolosai kalong ka balai khot ba khan riu ngan ong bat sabut na din jonga ai bakak tien ukris kan syong kerhai hapo jong pi haka jing start baro haka bahikai pada ka bayas neng parlong haki sam haki jing ruai pad haki jing ken ut ba kenjam sim da ka barwai da ka jing ai haki do no jong pi shau blei blei shibon soba bansyong mentangin yo noi ke jing pemena nai oh maaf ya mabaklah mentangin yo ban lumno yo ke jing aingu kat barang lum kijing aingu ngini yo special number na ki combine samlarang ba senior but intermediate na tabat kabaan na choir jang barang pat hadien jang ni ya kerpat ya itu menusan ki syarak bin sobha ban pen kentang ni kijing aingu
show up while we're dreaming. Nobody sees you. Nobody will believe you. Every day you try to pick up all the pieces, all the memories you somehow never leave you. Nobody sees you. Nobody will believe you. God only knows what you've been through. God only knows what they say about you. God only knows what's killing you. There's a kind of love that God is a lost, but you God erase. God only knows what they say about
Tôi ni pendem hak jing duai. Kumne sen pat o blay pa jibeneng. Iwan man aingo pat ka buram baro ka bari hok shime pa bude beri ben yo ka buram ka ho baro. Aingo me sen pat ko try nam tan ka no pa sni ka ko dor. Ba kum ki khon ki shika jime ko pa yo ka ni ka por bo dor sen pat ben don ka ying jime ko try. Nam ta ma chakri ba dunia ro pan buram ti jime pa pi. Ko try kan ran nya aingo pa pi ba ngidang yo kane kalat ko papi ye ka baniang man chakri man penan boram te jume haduk di sim tapu pat kham tam ro ko try kan rat ba kum kane ka si ko papi yo man rakhe kane ka World Sunday School de papi ka ba ka partheshit lup hi papi ka rakhe penan boram ne ka si ko pa kum ka sngi rakhe ka ktien ka ba khoi ka jume papi ko try kan rat ayu papi namta ka ktin baro ka balat ho ktin me kilom ka ktin ka em ka persat musim do blahi ka pa bi bat aingo tran ta ka khubol ba ka jing rwai ka bi ba an sapan dep ka pa ya ka jing tho khoj baro an sapan dep ka try kan dat ya ka jing tho baro ka pa bi ba
kat ko mo jing man ke jelong han ke parthai bi em ko bi shen ko bi kan ke parthai kam stam shu ko bi ba ngi gi dak shin ko try balan nang e pen dep ko bi ye ki jing tho na ka tin bu khoj be bi ko try re angu ko bi ba hadok ni si man tak bi ba kum gi bangai ko try inang yo kan ke lat kan ti ko try kan na di ka ban pule kitin chime ban puson kitin chime ban yo ke ji kai na kitin bu khoj me pa bi ko try kan ran gi balong ka jing khu ka jing khu bu krau ngi kan rat ha gi yo ban ke jit ya ke jing shisha jo kitin chime bu khoj ko try kan ram ha ni ko por pa bi gi don kan ke jing shakri lamba ke jing ai gi ber chime bi ki jing ai ki beri kepalang bagi jing kerhu bakraj mitrai i wana khmat cuma ko trai ban bo ini jing kerhu ki jing ai ngu ko pa bi man pen tang ki pa bi chano ba ka balang ka penan kam ko trai ka long shishu nam ta ban panyar ka tin jme man panyar ki jum hi ma jme ne ka khando pa bi sesin pa ne ko po trai kan ran ni ai ngu trai man ya lam shakri jme pastor bi jing trai ban sasam ka tin jme khandat por ne ka jan met ko pa bi pensle shakri jme da muslim khoj me pa ai ba ka e baro ko khobor mi sintor shakri jme ko pa kan long ka ba me karen pa jing ko try ngin sha skor pa pi yara try ngi ban la ban thli do no chi por ne ko po try bangin sha ba ka screen ke jme ko try kan yo ja ka ki do no chi ha mi sami no na ki jme ko pa ngin mi ko try ki bre bli yo ka jing pan dap da muslim khoj me pa pi kana chim ko por sa bro tu ma ma ngi Hangkateng batiang tam jukran ni mistress ngipan kerpan bro mentam la kataru amen Mentah pat ngin yo ban puli ka report nyong ka school penpiao jing penpao da secretary jong ka school penpao I superintendent penyak yang ni ke Jeseng ni ke Janmet I pastor berterangkat ki teman besan ki dekat komiti balang buat kumjuru I ki parbanget berok ngai ku play wall Sunday school day pi parok haga kerteng ke batiang tam jong try benung nong pendim jengi uji sukres ngayang haga ni ke Janmet ban ai kan ni ke report jong ke school pun pau kata nadu benai Januari hadu benai Oktober man puli ka kajing lam perang ke skul pun pau ke long kowei nekitnat trekam jong ka balang de hang ne bela hikai ka ketien u belai haki dekat ke balang kata nadu ki hep ki beret hadu ki balasan bat ki balarang ba de lingba kan ne ka Shalem la sandur bat penskem ya kejinget Kristan haki khon ka balang kumta ka balang ka simkhia kumro ban penyaj bet ya renti bat man kham pen bha bat pen khalai ya school pen pau na kawai ka por sakawai pat ni pen pau ko jing sngogo yu blei ya ka jingdong rengkat ko jong u bat ka school pen pau hado menta ki nongket kam ke school penpau arajar pusau superintendent school penpau Mr. W.D. Chen assistant superintendent Mr. T. Wan Niang secretary school penpau Mr. Y. Kharkungor assistant secretary school penpau Mr. Andi Susngi Mr. Wat Bor Jingshai Dekhar junior department Mr. Mac Donald Lingdo Maunai primary and infant department but Miss H. Pedang, Cradle Roll Department, Rengkat bat ki leaders jong ki department, ki kelas, ke school pun pau, ke don ki kelas, ki bayadai bat kereta, ki nong pule kumne, kelas rangba, samla rangba, senior, intermediate, junior, primary, infant bat Cradle Roll. Nalor kita ki kelas pelak kadau haneng, kadon ru ke English class, na kabenta ki kena school jongka Oscar Memorial Secondary School. Kadon ru ke kelas ke bengi khot
ke kelas persyang. Nak benta kitu ki para bangej. Ki bedang wan pinyoso shen ka balang bat ki bertemu ban wan pinyoso bat ka balang. Ka don ru ke kelas rudukhat. Nak benta kitu ki bedon jing temu ban pinyoso irade kum ki rudukhat jongka balang. Ka jingdon kinoikai bat kinong pule. Ha kelas rang ba kinoikai kidon laingot kinong pule rang khat saw kinong pule kan thai sau phau kidon baro san bu sawngot ki kelas samla rang ba kinoikai laingot kinong pule rang arbusan kinong pule kan thai arphau baro sau busan ngot. Kelas senior noikai san ngot ki nong pule rang arbusan kinong pule kan thai san punyo baro kidon prapuar. Ki kelas intermediate kinoikai kidon khadwai ngut kinong pule rang nrupuar kinong pule kan thai shispa anreu baro shispa nrupupra. Kelas junior kinoikai khadwai ngut kinong pule rang nrupongut kinong pule kan thai prapongut baro shispa saupongut. Ke kelas primary kinoikai shpongut kinong pule rang sanpunyongut kinong pule kan thai nyopuingut baro shispa aruprangut. Kelas infant he kinoikai hnrungut kinong pule rang sanpuwei kinong pule kan thai prapuwei baro shispa laipuar. Ki kelas infant red kinoikai saungut kinong pule rang shpongut kinong pule kan thai nrupongut baro nyopongut. Kelas cradle roll kinong ikai nyongut kinong pule rang saupusan ngut kinong pule kan thai nrupuwei ngut baro shispa nrungut. Kelas persyang noikai wei nong pule rang iwei nong pule kan thai ar baro dan laingut. Ki kelas English intermediate kinoikai wei nong pule rang lai kinong pule kan thai san baro prangut. English junior noikai wei nong pule rang saungut nong pule kan thai prangut baro dan khat arngut. English infant noikai wei nong pule rang iwei nong pule kan thai lai baro dan saungut. Mentaus nem arajar pusau kajingdon ki nong pule baro kelong kendai spa san puar ngut. Kajing terikam ke skul penpau. Ke skul penpau kedon lagajong ke komiti ke bakentup ya kinong kitkam kinong yelam jong ki department beper bat ki pastor ki teman besan bat ki rang ba balang. Ya ki kam jong ke skul penpau la penyat deki nong kitkam jong ke skul penpau rengkat bat ki nong yelam jong ki department. Ke skul penpau kamla penyat ceprang klem kajing terai rat ba jong ki nong ikai ki bada kamon ngobha kila kloy ban pendep ya kathong bat bantrai hagalingkha utrai. Kikam aju penlong jeseng skul penpau man kesngi utrai hakapor kendai sabusan menstep laitno hakapor bedon jeseng kerpang hakabalang lene don kum ki jeseng sinot lene presbytery bat district. Layo ban penlong skul penpau arpusan sien ko arpenyo sien hausnem araja arbusau kata nadu benai Januari hadu benai Oktober. Ka scripture examination arajar arbusau la penlong scripture examination haka ndreu tarik benai Oktober naga benta baro ki kerdan ka jagat ho exam la penlong hieng mane bat hapo Oscar Memorial Secondary School. Ye kerdan rang ba bat samla rang ba la penlong dekat take home exam. Kinong yelek scripture exam haunus nam arajar pusau kilong baro ndrus pa arpulai ngut. Ki jing aingo baliok pediang nadu benai Januari arajar arpusau hadu benai Oktober arajar arpusau kilong baro nyolak nyupu arajar arpunriu tengka. Kajing penkut sisen pat kum ku skul penpau ngiklem la daai ke burom bat kejing songongo yu belai ubal ayalam bat ubla kershan yengi wat hapedeng bon kejing telot henroi
kam jong ke skul penpau ki layat separang bat renti ba. Ke skul penpau ka ai kublei ya barok kini hikai kata nado ke kerdan kerel rol hado kerdan rangba naga benta ke jing sakri ke bakordor ke bakila ai. Ni ai kublei ru ya barok ki nong benta nado ki populis dang bat duai bat kumju ru ya ki buju yarap banlum ki jing ai ngo kinong penspel kuat niam bat ki baduai penkentang jing ai ngo ni penpau ru ki jing sngongo ya kinong tem bat ya kinong ilam jing ruai ha ka jeseng skul penpau ni penpau ki jing sngongo ya barok kinong pulis skul penpau senrang bat kenthei ki balayawan nakawai katayau sakawai pat ki batrang bentip bat bakan bat ban kham sngoto ya ke jing sisa ke badon haktien jong belai ni penpau ru ya jing songo ya ki nong peniat jong ke Oscar Memorial Secondary School ki balak sya ngobha ya ka balang ban penlong school penpau ha ke school jong ki nak benta ki kena pule ke jing kerpat ke school penpau ke kerpat ya ki kemei pa bakin pa ya laki kon jong ki sa ke school penpau bat la kerpat ru ya ki kemei pa bakin wan sa school penpau benyo ke jing hikai bat ke jing tip ke bakam janai sepang ketien ublei ke skul penpau ke bu ru ke jing kerpat ye pi baro ki para banget jong ke balang bepen bu lem ke jing duai ke jong pi bo ublei unai don rengkat ber ke skul penpau ha ke jing persang ke jong ka pensakri bat ban pendon burom ye ublei tu ublei ke jing suk unang kurku ye skul penpau nakawai ke por sakawai pat nak benta ke burom jong u. Tuan mentapan ngilapoi sebentar ke bini asngo yang ketien ke jomblei di pastor seisin pat ngapdian sobha i pastor HE Marbaniang luang pastor rangba jong ka sinot sepngi bat kebalang ke bidan hapo kebalang pentor te ngangej skam babun nanging itu i pastor tiradon napleng jongi ke bampat itu i ngak sobha kepat i pastor in sapen itu ilade tishwa bangin yo sngo ya ka ketien ke jomblei nga sobha ban kepat i ka praise and worship team bagan ya lam mingi hagi jingrai perlem sim katu kan ni shwa bu shakri jomblei un sim bentana ban keren ka ketien jomblei pleng jongi Ngo yo belai ula ai gini kalat ha ka bangila awanya rakhe gini kesngi ka bakerpang kata ka World Sunday School hukum jo ya ka ketien ka jong ka bawla ai hangi ka balong sisa ka syarak ki kejat jong awa jong phi bat ka bayalam bet ya ka jengem jong i we pi bai ani ka por ngin yang lang ngin yarwai lang ka jeng roi ka basis pa saupo ka bakran spang ka Bible ka Bible bang ait kalong ka ketien jong play ini yang lang ni ka por ngin yarwai lang ka jeng roi ka basis pa saupo Bible
Jisu ulongku bapela mat iishkor mismo lato hakak tien jongku trai Jisu ulongku bapela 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 Jisu long hanga nong sela siem jeng sok blai khao bor ulong upen em usumar nakapok kasnil bapela unok sius payaro bukan nunga kwape ya kak macamku ngan yo ya ro juno jingis nei jongu lenti shaka burang lenter ngan yairwa yin habneng ngan yo shong junom baru sayo ya shong la katno jing sok in long junam habam jukut amangin sayo ya shong la lembat utrai namargin sayo namargin sayo Junom habam jukut namargin sayo ya shongla lembat utrai. Namun tak beromplay, sengkau basang. Rangba belong gunung yalam jungkaneka jingeseng belong ru superintendent jongka Sunday School ki kpa ki jongi ki temen bersan ki rangba ki belong ru ki dekat ke komiti balang lembat pi baro ki para bangaj ba i hautrai nadu kilong kemi, kilong kepa, kikun samla, senrang bat kentai. Ngai kuble yefi haka kerteng ke bat tiang bat ka bat don bortam. Utrai bat unong penim ba ije jongi u Yesus Kristus. Nga penpauru ka jing sengau buram shikadei ya ka Sunday School Committee kabalakan mau bat ibit ban shania hanga bangan ai ya ka jingkren na ne ka jing senlok na ka tin ka jong blai ha ka ba kum ka ne ka sngi ka ba kerpang ya ka ba ngiatip baro kadai ka World Sunday School Day ka World Sunday School Anniversary Day ka ba arspa sau po sau nadu balas dang lanela seng dau Robert Reid kumtang ngoban ong bakane ka khubor ka ba phi kum ka balang phi organize phi pelong kerpang kan delong sisa ka jingmentoi ka ba kraw na ka bentagi parabangaj baro bangin yo ya ka ba kum kan ka sngi na du ne ka jing seng ka ba shpo bje badru ha kan ka por ka ba menta kermen ba ublay un kurku un don rekat bat ki benta na ka khubor ka jung u ka ba don ya ka ban yaslok ha kan ka por tongin ya phai nungkong sho ublay ha ki jing duai tongin ya duai
kumne a ublay ukpa jongi ubhabeneng ubalong try ka kam utray ka kimet bat kimensim bat kam tam utray jong ka balang ngai ngu ya me ablay ba mela yalam ya kaneka Sunday School Committee kumbala pen ngeu leng ba jong ka report kelum hagane ka por ban ngiduai ru ba menang yai kerku ya kane ka balang bakan yo ya kane ka mensim jong ka jing i ban pule ya ka ktin ka jong me bat ban trei penyat safrang ya ka jing syakri leng ba kane ka department ngiduai ba men kerku ya kane ka por ken mau yo syakri jong me ba melawan ra hangne bat kumju ru ya ka ban ya sam ya ka khubor na ka ktin ka jong me to pen kentang ya ka por tos ngeu ya ka jing duai ki jongi ha ka gerteng ka jong nong penim ba ije jongi Yesus Kristus ngingu ngidem ngipan amen nong ya lam yong bangan pen ngeu khendiat sepang ya lade imat ngamda ngeu dei tang bajaj baila ong banum da ong kentin rum sudai ngan subrom i de nga dei pastor jong ka KGP snot nadu mensua la ordei ni nga house nem khat khandai spa new po khandai but nga la shong thai house nem arhajar khat sau ngadang kadon kegerteng balang jonga hang ne ka balang Presbyterian pentorum kra nga syong ka saru hang taihi ngadang ya trehi ya ka balang rengkat bat ka balang kam tam ki kam jong ka KGP sinot sepni bat nagaventa ki kam jong ka KGP assembly mas ngoban ong ai khublei ya phi kum ka wei ni ki balang hapo jong ka KGP Sinot Pedeng bahau neu benai badang syudep ka General Assembly PCI ka lawan Bantung ya ka Provisional Sinot Pedeng bahkan long ka full-fledged Sinot bat ngas ngau dei ban ong ngis ngau bahas ngau komen kumbaga long menta ka Assembly ka jongi ka ladon lightly ki Sinot ka Sinot mingi ka Sinot sepni bat ka Sinot Pedeng na kuaru ban yatu bang ngila yakut laga jing sisa ngimpat dep bantai ya ka office ka bathamai hangne ha Central Ward ten rei namar bakatai ka office jong ka KGP Assembly kamlong shu kala khap ngiat than bat kala rim than te ka Executive Committee kala yakut ban pleno ya kane ka office ka bathamai haka arpu terik jong benai Disember bad bangin yo ban sedang no ya ka ban pelong ya ka jing trekam haka ne ka office ka batmai kata ka dei ka khobor ka bangadon ban pen sngeu pedeng jong pi haka jing sisa ngimpat la ban pendep pan penbit penbiang kum baka dei ban long dan reina mar ka jing dawa kerki ka kam sa syu kala poi show put uba ngihap ya kaban kerpat rit ya ki sinot ki presbytery sediku district bat ki balang bat kumjuruat iki riu simet lada ki don ke jing sneu sun bakinang ya kersan ai keliang si por arpor ban penbit penbiang bat baka KGP Assembly tang si por arpor kan sa penpai ki keliang namar ba kaladon lepa haka budget po jeng nisnem ki banwan kata kadai ka kubor ka bangawan ra hapdeng jeng pi ki parabangai hangne haka balang po se kendiat kum ka jing beteng ya kane ka sngi ka ba menta ka ba ngikot ya ka jing rakhe ka ba kerpang ya kane ka anniversary day ka ba arspa sau pusau kumbangala ong nadu bala sedang ya ka
da u Robert Reed ha kasnem kat newspa frapo isngeu bagalong ka burom bat ka jingu baka jing trei jong neu shakri jong blai kalalong ka jing kerku ka bakrau ha ka baki balang sitelup jong ka perthei khamtam ki balang protestan ki pediang ya kene kesngi bat kalalong kasngi ka bakrau bat ka balawan ra sibun ki jing kerku ya ki balang Kristan sitelup ka perthei kene kaladap menta uneu snem arspa sau po sau snem bat ngirik rakhe namar kata kum ka jing kenmau burom ya ka dor ka bamayan jong ka jing tre jong uneu shakri jong ublei ka Sunday school ka long shisha ka ba don kam namar ba ngi im khamtam hakini kisngi ki ba menta ka ba ngimla shu ban ai ya ka jing hikai ka ba thikna ya ka tin ka jong blai haki school haka por jong ki missionary ki Sunday school ki school jong ki balang ki hikai ya ka tin ka jong blai hanrei haka ne ka juk ka jong ni ka ba menta ngim yo lat shu wat ban pen sngeu len ban hikai ya ka tin ka jong blai ladang ye kren haki ying ki semru ngambeng hapdeng jong ka jing ya bunkam ka jing ya be ya ki kam ki kemi ki badon la ka kam ka jam ki batrei ki office ki babla ki bakitnong ki ba shong yeu shong hat ki mi dang step wat ya ka jaru ki mlaban bam ha ying ha bam ha dukan la ne ha office ki wan men mit kalong ka ba la thaj ban ya pule Bible ban ya hikai tin blei namar kata ngim shemla ban ai ka jing pule hakar kom ka badai daki kemi ki kpa ya lagi jong ki khun kum ta ngila shuino kum to tang bala pendep ban penbaptis ban shupha shas Sunday school kala shukut no kum to hanrei kalong ka badai ka badon kam shibun kumbang ilayo sngeu ki jing kren ki jing ruai ba kumno ban yalam ban hikai ki khon ki verit ki jongi khnang ba kinyo ya ka foundation ya ka tenrai jong ka jinglong Kristan nadu baki dang rit u Dr. Velikerham u ong ba ka jing hikai ya ka Sunday school don kam na du ka po jong ka kemi ba kadang armet ikun ba kan IT pen kentang ya lade hau blai bai tai kun ba ka pun ba ka armet insan haka spiritual na ka jinglong ka ba kenjaman sim haka ba ka kemi kan im haka jingduai kan im haka jing pen kentang ya lade hau blai kapan bor bau blai un ai tai kun ba inlong ka jingker khu ya i yau kpa ya ka jing ka sem ya ka kur ka jaj kum ta ba la yo i kun ka le khot ki temen basan ban pen kentang bat nda haba la dei ka por ka yo ban le ra sha jing mane ban pendep ya ka sakramen ka jing pen baptis bat nda bala don kato kat ne por ila sedang ban ki dalade ilej ban shong haka kelas kredel rul ban pensngau tenat ban penju itoi klung bat hadin kato kat ne por kan sapa daki kena nong trei ban don haka kredel rul bat kam hadin isadon haka to department kata kajing keren ne kajing pensyai na kaliang jong doktor Velikerham ya ki long kemi ki bala armet ngej bagane kanum long tang ka bau suong hanrei ka jing mutur bat ka jing perkhat ka jongaru kan long ka ba mentoy na ka benta jong phi ki long kemi ki badang don ha kane ka benta tenrei ma phi pat ki long kemi ki bala don ki khun ka bangadon ka long
lada phimla ya lade ban lek shegi Sunday school hanrei to ya le shitom ban pen kre ban pen poi ki kun jong pi ha ka jing seng khna man step bat nang tapat ha ki Sunday school namar ka ne ka dei ka shlem santur ya ka jinglong jingim Kristan ka ba shisha ladang ilala ban prung ya kini ki kun jong pi leng ba ka tin ka jong ublei kan long ka jing kerku ka ba kraw ba kini ki kun kin sedang ban long ki ba tibriu tiblei na ka jing seng khna na ka Sunday school bat kin long ki atiar ki ba koridor jong ka balang jong ka imlang salang bat kham tam kumno ban tei ya ka nega perthei ka ba dap tang de ki jing kat shaka bangi phai nga sngew ban ong ba ka Sunday school ka long ka ba don kam shibun ba nginya kit khli kit khia ngilayo sngew menta ya ka ne ka report na secretary da pek kai ya gitu ki number ba ka kerdan temen kham tam mangi ki rang ba imat ngila kham sngew khan ngila kham sngew rang ba ngil kham sngew tip lut hanrei ngi I ki nong wan Sunday school shunum dei nil hanrei kalalong kabarit shaba palat nga ai khublei ye ki long kumi la ne ka jingasang kantei ki khamdon ka jingkit khli ban wan shi ki Sunday school ka enrollment ka kham kiu ka khambun bat ka kham itanat nga ai ka jingero ya kine ki kerdan nadu ka kerdal rule infant primary terter bakidon ka jingkit khli kane kadai ka jakaban sara yau sembai ka tin ka jong blai kane kadai ka lengkha jong ka balang ka bamut hi ka lengkha ka jong blai ban bet yau sembai ka tin ka jong blai baladang idon ya ka tin ka jong blai ha ki donut ki jongi nginlong ki khun jong ka jingshai bat nginlong ki atiar jong ka balang ngilong ki atiar ki jong blai hap deng jong an ka perthai ka badap tang da ki jing kat shaka bangi phai te ladangi mangi ki kmi ki kpa ki yin Kristan ngimla ban sarai ki khun yak tin jong blai nadu ba ki dang rit kalong ka ba pipa ki khun ba kin lech Sunday school ki lap mit no hasurok ki to ki pisa ban ai jing engu ki thit huit mit ki thit mau marble dala dei ka por ba ki ui ba ki weipat ki para khna ki lawai jing seng makir ki wan mare phut phut ki ong ba lawai jing seng re ki ku thalti surok ma fi ki kemi da pej da husiar namar katang ngai kum u pastor kat kini ki snem ngada pej yit benia bha don shibun ki ba la yalam bakla haki ki jong kane ka perthai te la dama phi ki kmi ki kpa philalong ki ba fikir ya lagi jong ki khun kandalong shisha ka jinghi kai ka ba koridor na ka banta lagi jong ki khun shwa bangan poi sha ka khubor ka banga don ban yaslok nga shukwa ban ong I meirat lois bat I uniki kidang shurung balang sien haka jing yalap ka jong apostol Paul hanrai na marba kila pediang yau Jesus Christ kilong kami ki ba im haka jing duai kumta kila hikai yau Timothy nadu kredal rule hadu haka toko por kampadon kata nga ngek kampadon tenrei kila hikai nadu bau dangrit ban prung hau ya kan nongrim jong ka jingek Kristan lengba ka tin ka jong blai suki pa suki mian pa mian bat kumta terter u kelalong khna u ba tip sngi u ba don akor u ba don burom yala u ba nangban burom ya kemi ikpa ya ki bahaying asem uyo ka jing ich para khna uyo ka jing ich ki para samla uyo jing ich hadin na kinong sarai balang na ki nong yalam bat kadu uyo ka jing shania na ka balang bat ka jit u
kum utamen basan samla bat kadu upoi syaka kerdan kum ubishop jong kabalang ha Efesos shemlet shong school ha kano ka institution ka bakraw hanrei ka Sunday school ka bakraw ka day ka kemiik ka kemirat ka uniki bat ka merat lois bat ka kemi jong ka uniki kerpoi syaka kerdan kum bishop namar kata ka khubor ka bangadon ya ka ban ong lengba jong kane ka jinglam prang ha kane porno faisngi nga bu ya kane happy ki para bangej jong ka balang pokse ngin ya poino syaka khubor ka ba ngalapan kre nagabanta banyak selok ha kane kapor ka kubor nakaktin ka jong oblay ka ba lawan shon ha ka jimut jeng perkat jonga bangan keren ha kane kapor kalong naka kitab ka jong Jeremia ka lenong ka ba arpulai bat kad khot ka ba arpo khandai ka kitab ka jong Jeremia ka lenong ka ba arpulai bat kad khot ka ba arpo khandai kane kad khot ka ongkumne hato ka ktin jonga kam hato ka ktin jonga kam long kum kading ong utrai bat kum uternem uba penluet jin yau mau siang ka kilong arteli ki jing ong ki jong blai ha Jeremia ten rei ngan nom kren syapang kading ngan kren tang syapang ternem hato kaktin jong ublay kamlong kumuternem uba penlewet jin yau mau siang kata gadai ka jingkeli naga benta jongi baro ki badon ha kane kapor ublay ukren hakikun Israel hakato kapor bat ublay ukren mentaka sengi haki parabangay jong ka balang pokse ya kanekat khot kaba ngalapan sengew menta nengkong neng syap ngakwa banya phai khendiat shaw new ternem udei new ternem ngi barok ke balasan ngias ngutubha ya uternem mdon kam bandaya batai shibun uternem ulong wei na kitiar jongka longying long sem uba dadon kam hadu kata nganong kwa ban batai shibun syapang ternem namar barok ngitibha handrai ngakwa ban batai khendiat kane kapor tang yakilai jaj ki ternem uternem uba nengkong ni ong unemba uternem uba ar ni ong bej uternem kabamut uternem pedeng bat uternem uba lai udei uternem uberit na ki baritam ban syong kelum tang kumta te khnang bakapor kanum slem ngin ya poibek sya kine kilai jaj lane sya kine kilai teli ki ternem kumno ki don kador kumno ki don kabor bat ka ka kam jong ki naga benta ka imlang sa lang jong ni kum ki khun ben riu shi telup jong ka perthei une uternem ba ude uto ubahe
uba ki misteri jongi lane kito kinong timau kim jula ban pendon kam ya utang kawai kakti ban bom kinom la namala da bom tang kakti don bor hanrei ke ei ka ba kile kalong ya unemba ke haban pendon kam da kakti jongki boro arteli bat haba ki bom kita saya kabor kita bom lup kumta da kabor jong uto nemba ki mau ki bahe ki la ban paj la datang sisen bom ki numpat paj hanrei da kabau bom bunsin wat ki mau ru ki paj ki pra bat kitu ki mau ki bala paj ki bala pra nang tau nang penrit hadu ba u penluet bat kitu ki mau kin salong ki badon kam nakabanta ki jingdon kam ha ka jing im ka ba kenjado lane ka jing im ka ba kenjabriu te kata kadai yau nemba ubang hiju pendon kam tam kinong ti mau bat ki misteri tenrahi kene kapor nganom keren ya katangan keren ya kaktin ka jong blai kum utau nemba bat ngakwa ban ya pai syakawai ka jingjia syafang uwei ubriu uba kerteng usol jong katarsos Uneu sol joka tarsos, udeu breu ubala syeng school baha haki kejat jong utau principal lane u nong penyai school uba krau u kamalial ulalong breu bala stat u breu bala syempang bat sakawai pat ka jinglong jong neu sol kalong u breu ba shirhem halaka jong ka jing hikai niam ka niam jiu komta lapan san lapan rangba ya ubat lapan suthit u ya ka jing hikai kat kum ka niam jiu bat u kelalong u samla u ba shirhem hadu kata nakabenta ka niam jiu kat hadu baka balang jiu kala jit ya u kum u lidar kum u nong yalam nakabentaban pensitom yaki Kristan ki bayalap syapang kaktin ka jong ublay lane syapang ka gospel ka jong try bat unong penim jong iu Jesu Christ kumta laong hakaway kapor une usam larang ba ubalalong nong yalam jong kabalang jiu hendray kabas ngausi kalong ula kelalong ubre uba erang udon ya kata kajing long ke basenrang habala don kajing jit ya kinong syarai ki temen basan hakabalang ke ban nengkong hakapor jongki apostol ula benar ba kita kabalang kala jit temen basan kita temen basan kala long terai kami kajing Allah kajing lam jong u daiban pen yap kini kivreu lemda kumta ka kini kivreu kin pen kaladur ya kana ka pertai da kajing yalap da ka ktin ka jong ublay kumta laong ba ha kajing yalam ka jong usol kila lentemau kila bom bat usol ru ulia don benta ban penyap yau Stefan u temen basan u ban nengkong tam jong ka balang hakapor jong ki apostol kata kedai ka wei ka kam ka ba uta u lidar lane uta u nong yalam jong ka niam jiu u don benta ban penyap yau balas le jong ublay hadin ba kiyo i ya ka jing shlur ya ka jing nut jong u baula nut ban le ya ka bakom kan ka kam lai bor ya u bau dei ban long u nong pen si tombeng na ka benta ka balang na ka benta ki bele yalap sa Damaskus
Laay ya kata ka kot ay bor, shim kan ya ka kot ya me, bamen lech Damaskus, bamen pen si tom ya kitu kisenran, kibayalap ya utau Jesus Christ hati kesnong Damaskus. Usol jong ka Tarsus, ulalong ulidar, unong yalam, ulalom ya samlarang ba, samla senrang, kibakam shlur, kibakam klein. Bat kumta kilia mi na Jerusalem banle chatay siya kasnong Damaskus. Kad bakidang yayag na lenti kiya kren kiong si bit ngatang si upoy ha Damaskus ladalap yikito kibaya seng ngin pensitom yikiken tail ngin le kumta yikisnrang ruk ngin le kumta yikito snran ngin le kumta bat dah bakile keren kumta clear ki pasyat shaw ha clear kish ba sibit tang supoy nginyale kumta te ndah bakila rung hakiput kisam jong kasnong Damaskus kabapla galong boblay ula trei daune unemba bada kata kapor ublay ulapen donkam da utray jongi u Jesus Christ baru Jesus Christ ulawan ban ap yu haka surok ba banrung syakanong ba Ephesus bat kumno laong sol balay mepen sitom benyanga nalor kata kakmat kajong try jong yu Jesus Christ kalong ka ba klaim kat ka borjong ka kali ka ba tanra ikikmat kijong sol bat kata kajing teng shine kajong Jesus ikmat jong sol uklalong berubah matla bat om tang kata ka kubo kata ka sur kajong autray jong yu Jesus Christ kila dong ni kiskor jong sol baru arliang sngaw tosho ula kenyo baru arliang bakti bakjat don ya kasyo bat kata kapor ula kelon peding hasurok kita kibalaya lang bat kila yalong ngong ka ikan ka balay chia balay kalong kumne kila syapet une kertat ula kertat kertem tom itu itaw syuk ay ka balay chia kadde kanne kila persyang ban petung milong kila syang ban keren umlong itu syuk bata kata kapor udang keren sol uhap ong kumno ko try ayu memon yang abangan le try jungi Jesus Christ ong to kela Krista ong to ngekno yanga ong to yalap yaw Jesus hanray ong kilek siya Damaskus ngan saong yame try jungi ulakut no tangkata tangba ngan ong ula bom daun nemba yausol jongka Tarsus ula kelon hamadan ula matla kikmat bat ula kelalong unong pang kat kajing kasurusol ula keren da isu doyarap lem yang ngamla apanya isu nutsu ban keren kumbau ju keren bat kumta ki perlok kelaya betin ya une ki ya ba kam semtho aka Bible ngamnut ong hanray kila penpoy ya syaying jong Judas Judas senran Judas trashnong jong ka Damaskus usol anda ba poy hang ne ka ying ka jong Judas bam di lai ngi lai mit upendam rit yalade haki kejat jong utrai Jisu uang mewan pau yang mela keren hanga ngalalong berubah matla namar kata to keren hanga ka ka bangadei banle don kubor
dak ai ru em lai sngi lai mit u shu khap mat la u klem bam u klem di u klem thia u klem dem u khus lai u janjar u sngo pisa ka jingmut jing perkat tip ka ai ne ka bala jia yanga trai jungi jisu la yo i ba u neu vriu u ba u la bom u la don ha ki jingmut jing perkat kum tau la ong hau Ananias ko Ananias lech shaying jong u Judas hang tau don Sol jong katarsos bamen ya slok bat u Ananias uang try ngam nut ban lech bat u Sol namar bangati bu Sol de nong pensidom ben ya kabalang Jisu ong hau Ananias lech ngalatip manga kum tau la lech bat u lap u shem ya u bau dang duai dem pelup Ananias long ko Sol us para jonga utau ba meya kendo akalantina Jerusalem sa Damascus upha yang aban penpetpat yaki khmat jong me uyeng joj nakaba uduai dem pelup ulaya keren bat Ananias bat Ananias ulaya lap ya bat ulap diang no yau try jong yu Jesus Christ ula ino no yiki jinglong barim baro bat ulap liwang ya laka jong ka donut ulap diang yau Jesus Christ kumutray bat unong penim kataga day kabor bat kador jong utaw nemba kabalong kaktin ka jongoblay kat u erang hanrei u pediang yau trai bat u nong penim jongi u Jesus Christ bat u kelalong u atiar u bakordor ngan poino sya u ternem u baar u ternem u baar u day u ternem u ba pedeng bat yau neu ternem pedeng ngayu i baulong beda kordor hadu kata ngatarai ladam don uneu ternem pedeng bante kene kaying maner nga artatin laknem bante kene kaying maner ladam don u ternem pedeng tarai baro yas ngutu bhala da don ki misteri no snaying hanek ngutu bha yau ternem pedeng muto bangi batang da ketiga mon umjulong ban pendon kami itu ternem pedeng ban bom atil lafi bom tor umlong syu hanrei ki bom betang kene ketiga mon ya ki ei baro ki misteri ki syubat da ketiga diang badau ternem pedeng ki syok kat ka bakile kila ban thaudur ban penlong ya ki ying ki sem ki bahe kiba krau kiba syari nongwei syari foreign kita gijing kiba sispa san fomala lengba uternem pedeng ya narot bat kumta terter yang kijing ba ying san penyo i kita kijing hakin nong ba kiba krau jong ka pertai lengba uneu ternem pedeng kisna ki jahat ki bapenya jaga duriau kisna ya kata ka aeroplane ka baher hasun kisna ki jet kisna ki atom bom kisna ki ter yale thama kisna ki ter jakaban maneblay bat kumta terte kabor jong ternem pedeng kalong ka bakrau hadu kata te mdadon kambangan but batay shibun namar une ternem ulong ya ka ba ublay hiula ay ka but ka bor ka jingstat haki mystery ki jongi la ki day kikasi la ki day ki pareng la ki day khar la ne ki day ki ba kumno ru daune uternem ki pendon kam naga benta
ban shna jing shna gi jing ki sem bat ki wei te hagane ka por ngin ya phai shaka ktin ka jong blai ka balong kum uta u ternem u bapdeng ngau ban ai ngu yau blai bau trai jong eu Jesus Christ ulakot nang kong ya ki khat arngut ki senran ki don of deng jong ki balong ki nong tong do kha ki don of deng jong ki balong ki nong krong jong ka sorkar room ki don ki wei hal ki jong ki kam hanrai ong to ale nadin jonga ngan penlong ye phi kinong tong breu kumta kisenran kilawan ban but yau trai jungi u Jesus Christ naga bentaban ya tre lang hakakam kajong ublay trai Jesu ulai training ya kisenran lai snem kenti hanrei kim patla banle ruem uwei lei na pedeng jongki udino shisendon tang dakilai pauteli kisbai rupa bat kisa satang khat arngut kineru uwei ni kisenran rangba u Petros ulalek lang bat u syaka keperket semene nang to ulaya but lang habala kem habala te yo Jisu nak perket semene banlet syaki jing bishar hanrei hatang hakawai ka mit ulalen hakawai ka kena samla lai sin laiwat sngeu sun yau Petros ubala kren shirhem try lada barok kinya ino no yang ngate nganom ino ngate marwai ngan but ya me hadu ka bakut hanrei hakamit bala bishar utra Jisu ulen laisin ong kata ka kena samla ine mamaru ide wei ne ke biju rakat ba Jisu malakasngi pakle bik menupa orang yang ngakari ubik ke bom datib ke syukuran klebik kumma pakane pakren bik lai sin umai kata kena babli kata kadai kabala pendek dan rei ke ke basngau tenat hadin bau trai jungi Jesus Kristus ulam mipat naga jingtep uang lek Jerusalem ap hangta dat anda pinyo pediang ya ke bor ke jong mensim bekui pinlong yang akinong pla hang ne ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat syabakut jong ke pertai kumta kila lek Jerusalem ban ap hangta bat anda habaki don hangta haka kamra ka bahaneng tang cispa arpongut kad baki dang pelong jinga seng ban ap layo sngeu ya ka jing kerhu ka sawa ka eryong ka bai serkai kidang perkhat kawan ka eryong lan nang nur umtip ka ban be sya kata ka jaka ka baki kidon peu sem day yo i penban bakawan rungkum ka dur haka durkum ka tleding haka ta ka ying ka baki don pio i lada pluk ki klau lane ingkong ki ying ki don kat ding tu ko balong klep to kalong kumba pai penat bat kawan rung bat Maria wan rung kata kabor ka jong mensim bekut ka dur ka thliding ka kem ki baro kilaya yam kilaya lenyar kilaya kelon ka mon kilaya kelon ka diang kilaya duai kilaya panmap ki pop kilale kalong tik kum balong haka revival ka ba jios nam arajan riu ngam tip hangne ke experience kumno andre ngai thu yal ka jong ka balang ha ka bangadon pentorum kra hadu bangi kinong syarai ngilaya syam jing ban sol ban tem ban penjem ya ka to ka bor jong ka revival kalong kumtaru ya aki senran utra Jisu ha
ka Pentecost. Bat ka ba pala kalong batang katukan ne por kala kutno kata ka jing sengusi kala kutno kata ka jing khuslai kalawan pada sa ka bor ka jing kemen ka jing sengau baha bat kila ya ruai kila ya ro ya utrai kila sengau tenat kila ya syadri baibal om syam tho hang nek tin jong blai han rei la ong ba kata ka jing ya kemen kata ka jing ya ruai jongki kala penlong kat hadu baki para snong para thau ki badan hang to kilayawan ban phngo ya kene ki jing khang yet yang tei jing khang ba la ong tang si teng tenta la dap pen plau sa si kenta la nang bun bat kita ke balawan hang tam tip su mdon jing khen kat no po hajar bat ke ai ka baki ong kini ki vriu kili klebi kini ki vriu kili lamwir kini ki vriu kili diwan kini ki vriu kili dikiat oh kili klebi u syakri jong blai u Petros ndau yo sngeu kita ka jing kren ben ka jing kren no lai fujal la berkom ka kta hala ka jong ka donut na malaiti yau trai kum nong pen im jong u yeng joj na ka ba u yeng wong Ku kirang ba Israel ngim dai bangi klebej ngim dai bangi lamwer ngim dai bangi ladikiyat ngim dai bangi labuakyat hanrai kapor kadang sibit ublay ulale pala utray jisu ulapayaw man se makhoj hapdeng jongi ngilang ki freu ki balayo ya kapor ka joblay ngap jar kata kajing keren bencong ite ki breu kila sia ngap kata kajing ya lapjong syakri jong bleu Petros bat la ong hakan ka tin ka jong blei bat kajing keren jong Petros ong kala dungak ya ka donut jong ki Kitaru kila yam, kitaru kila snusi, kitaru kumpulan maisu, banlek painor kumnon lek kumnom sotu snutausu, makiru ladon kajing ketak kajing ketang kadonut, bad kajing bom banse banlek ong ha u Petros, para, banlek ayu para, ba minyo lem yo kata kajing suk kumapi piyo, yarap lem yang ikut para. Syakri jong blai ut Petros uang tu mentah pingat no how no Jesu yau ba fila kem yo yau ba fila pen shol tamben yo yau ba fila pen pangpan skesia o ya ka ba fila sanar na yo ya ka ba fila dong ya ka krom yo fila pen yap yo fila te fila pen sitamben yo tong ngait no hau namaru ne ulang unang penem yo nge ula pa ya ka bor man se makhoj la da fi pdiang yo u Jesu nang ma bi ki pap jang phi kabas ngotenat kalongba mdon porban keren sibun kumbalai hajar ngut kikela kabamut ha kasmi Pentecost lapan baptis yaki lapan yasok yaki syakabalang ha kabakum kata kasngi lakhot yaka kasngi Pentecost bat kene kasngi Pentecost lakhot yaka the birthday of the church kasngika jongka balang Kristan but nangning yui kalapur ka gospel syakamon syakadiang syatei syati try jungiu Yesus Kristus long kisenran lek syakapertei yalap yaka gospel pelong senran ki benriu baro bat mentah lasis pa prapos nem tam ka gospel kala poi syari khasi jantia hagar po arteri gujun khat prospa sau poe sora bat mentah ya kari khasi jantia baro gawe la pelong Kristan bat kane kadai kebor kejong mens sim bekut mensim jong blai ula trei jem jai ha ki briu
klem padaya lap sibun u Petros udang yalap tang kendiap si teng kentar semdon kumbalai hajar mut kivreu kilak telak kabamut kane gedei u sembai ka ketin jong belai balayalap dau Petros bala keren dau syakri jong belai bala penbaptis dau mensimba kod jong belai bala ai bor bala penkup haki senran jong Yesu bad nomor kata ka gospel kalaroy ngu yau belai ba gospel kalawan poi hang neri khasi jantia kumne kumba kalong kam dai syu tang haka balang presbyterian kalawan kabalang Roman Katolik ngamong ye kine ki tenat balang ki bami kini sngi ki basya mi no nakabalang presbyterian kia ong ba kia lap kia keren syapang ba lemda pen baptis pen ngam pinum la ban poi syaka himau blei try jungi Yesus Kristus uklem ong kumta uong Yohanes pen baptis yang bat Yohanes pen baptis baru Yesus swawon le kiuno uang kumno Yohanes sisa open baptis daka hanrei don kam mentaban pen baptis ya pi dau mensim bekod kabalang presbyterian kumbalahikai dakawa da nadu utrai Yesu ha Jerusalem kapoi syari wil syari bilat kapoi syari khasi uang dapen baptis daka try Yesu klem ong lecap wa kra pen baptis haka lane hadam pen baptis pengam ba pinyo jing penim mumong kumta hanrei ong dapen baptis haka kerteng gajong ublay kupa ublay kon bad ublay mensim bakut kabalang presbyterian kabat ya katakan nongrim hado menta kasmi kalaroy sitelup jong ka pertei ko kikon kabalang pokse wat penklumare ki jingmut jong perkat jong fi haki jing hikai ki babakla ki bawan hakine ki sni ha ki tongkong ying haki shnong ki tau bat kumta ter hanrai kanong rim yakaba laseng daki apostol kalong kabangi dang penek pensak yaka hadu mentah kane kadai kajing trai kabani kabasuki lengba umensim bakujung blai ngidon kam mengi mentakum kabalang ba ngin nang yok bor syu kabenta kabalai bat kata kalong ternem balai laneu tau ternem barit ngi kirang bak breu ngimda jukam yo i yo tau ternem barit kendiat ki bayu i ngan ong tangki kentei kilom kumi ki kam yo i yo tau ternem barit bat hanno fishem yo tau ternem barit tam ladadon ki bom tip ngan yatu lek ha kadukan ukamar uba pensnai kita ki sok skor uba pensnai kita ki kadut ki satik siar uba pensnai ti ki loket siar uba pensnai ti ki kenjiri siar bat lada fin lek ha kadukan uto iternam iwa tangkad ju chor kum to no chnak siar le tit kum no tit tok hanrai ka ba phla ka long ba da kata ka jing tit jung tok tit jam ha hanrai ka ai ka bolwa le ka long la thang sao ha kal warding bat ka to ka siar ka bala thang hal warding ka stem lana kasau bat habala tit dai tai ternami berit uko ungu
Pinyo I ke ba ipla bat ke ba ilongo kito ke bakam ruspa ki deng itu loket ksiar ke bak no syadu sengkai sirnyeng kajing itenat hai tip ubah poi dikilak tengka sna mano sna ubah pli kamar balai namar baune uternem uberit udon la kajong ke bor bat udon ru la kajong ke dor ban penyo ya kito ki jingdeng ki bakor dor tam kum gajak benriu khasi ngimla ban len ya kajing nyokor ya kaksiar kat habadon nginyo I ki kemi haba ki pensat ki kun ki bakila ding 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 mon ksiar nga mon ksiar nga balai kilit ong kemi ksiar nga mjiong ru ksiar kupa ngam dia sengari kemi bal ong ini ksiar kupa ong bet iksiar nga banda ong sin ong tadai namarba lapun mai lakha mai lai bun mai vat namar kata kikam terai bai de iksiar nga tongan tunda perslam to te ka ei ka dor bat ka bor jono ternem kalong ban penyo ya kine ki jingdeng ki bakordo hadu kat no kalong ka ba ngau tenat ne ka ba sngu ba lengba kine kinong sna ba dau tau ternem mo berit hanrei ki penyo happy bat hangaru ya kine ki jingdeng ki bakordor Tengen ya fai syakaktin ka jomblay ka ei kata ka bor jong kaktin ka jomblay bala sandur ya pi bat yanga dai tai ternem mi berit kadon la ka jong kador bat kadon la ka jong ka bor ngan pai kendiat syakaktin ka jomblay kadon katoka samla kabapan mi isnam kat arsnem lenter kala samla bha bat ki ong bakatoka jingpang jong katoka samla ru kalong ka syirkai ka ba baba uno brul na ganeng no ka brul ki bayo to ka jingpang mi isnam mbit banya kle bat ki bahing sem ki kur ki jat ki kha ki man tang ka jing ka balas new bok ka tangamut kimban seri ban lek penyap seno ya la ka jong ka kun ka ksiu ka do snam hap ya sha sitom kumta ka to ka jing le to bakata ka khna samla ka bapang khat arsnem kila lek chata ong kinong duai kila lek ki ong chata kinong kenyal lek chata ki bakhan lek chata ki doktor lek chata ki bakhem lek la lek lut ong kaktin yang ublay kila penlut-lut ya ka aspa ka peu baro ladi ki kendeu ki mar ki mata ki badon ki embaro ban penlut ya ka aspa naga benta kata ka kun samla jong ki hanrei wat habala dilut iki ru sep mentoy kane kala nang krau kala nang telot kala nang suai kala nang rit kane ka brui saben up stang lano kan sayap hakabakut ki rai buru syukur long kat balong jia kat bajia pendon kam diktin long kamon penrat kata kamut kadayap ru lasu endala rai dakakur ka jaj bajia kat bajia long ka balong ka daga kalayam dawa terai malayam ngamdon lat syubat imang da pertai pitarai lata kakur pro kawai kan rai kumta kepok pro kawai yano pim sengau nom sengau ngak ka sengau bat kata ka samla kala yam jing tiale msim tho ang ne rai ngasnu thu sai kedar gamdon lat syu bat sei rom don lat syu da pedang jong ka jingkut lat kadang ken mau yom nong thau mano ba thau yanga mano to ba ai ta men sim yanga oh deu blei blei ngamar kata la da me thau me ai me la ta men sim to yara patraya na hame ki kur ki jak junga me junga ipa junga kim yarap shu yanga la le shu ta trai so ba yara ba ha yara ba trai hajim tia
kaya marway. Kumta ublay, userpai ya kado nut jongka. Kawan kajing ngetip lem ki ong Jisu udon hakane kejaka. Uan ban ya lapang ne. Kami na ying ko ong may ngan lek sengap yo tau Jisu. Kam kun wat lek mi su kun pi kilan spit lenti manopan. Kom wat sengu me ngan lek me. Wat lek khang me yang ngan lek. Kami marway dop kaya cata si kabodon Jisu. Dalam poy kata kamadan, tahu poy pak le lum lembung. Hakajing telot bepli kan rak panyai lumlong ban lem lumlong. Sengap na jengai ru tu por sem padon speaker kumadon mentah syukuran tang dak kasur briu. Kam kot sedu sotai sya jengai. Kalau persang ben ini nang nom tu ngal perkat lem tikong to seba rungan. To sekong don mano patio. Kalau yang tasip pang kongan lem no. Bentu mensim ong tra Yesu. Yajno na satai syarut. Baikat palat snei lenti tum. Sepoi hantai jaka bodon Yesu. Masyu perkat imat ni siak kitram kam salisu. Hapedeng kata kejinglong telot jongka kala yajno top. Pointan. Hadu hantai Yesu. Teu Yesu pai kumbang pai mengas tegi paiba tesna sadin no umpai Yesu mankeran pek beri sene. Dan evre kami ila nor kamat Yesu tang bakariam Yesu kalong kumtu kuma fiika kam jurong to jankup kene kener kalau jong kakti kakta ya karmiang ka jankup tra Yesu. Kabapla kalong ba mariak ta ya ka jankup ka jong utrai jong Yesus Kristus ka jing pang ka balabat kat ars nem haka kala mina sisendon. Kas ngau yelade bangalalong kum ka samla ka bala yobor ka bala klain klem di lawai klain klem donnong duai klem donnong klem donnong yarap hanrai hamar yak ta yak akti ka jang utrai aya ka jang kop ka jang utrai kalayo yak ka bor ka jing klain bat hamar kata ka bor uji sulong don kini ki senran ki bedon ta don mano balak ta yang Petros bakam slur traim don mano bakta imat sudai bakung pendei nama kia kenturno pai ba imat skum pendei ya ka janjong pi ong tra Yesu mtai kumta don mano balak ta ya ki janjong bata kata ka por tra Yesu pai di no kadon kata ka kena pentai ke pang misnam kat arsnem kumno ong kun kajing ngajang pa kalapen kia ya pa tu kilek shalaying kavreo kabala suk kavreo kabala yo ya kajing penkot kaburam bat kajingu kalong yaublei kabor jong ginong kenya, kabor jong ginong kan, kabor jong ginong duai, kabor jong ginong loe bertong, kabor jong ginong kem, kabor jong kiri ustad kepertai, kam dan bor, ya kasamla kabalapang, kadar snem lenter. Hanrei havakta, ya kajankup ke jong utrai jong Yesus Kristus, kalayo. Ya kajimpen kia. Para bangai kaktin kajong ulay. Try jong yu Jesu ong na kasamla. Go kun. Kajingek jong pa. Kalapen kia ya pa. Balada mangiki kun samla. Kibe ema kajing telot kajing suai kajing long ka bakan jadok bat ka bakan japertai. Tongin lech syau Jesu. Ngin kener ya kakti jongi. Banyak bat ya kajangkop ke jong trai Yesu. Larabidon kano kajing pangga bakan jado. Kajing pangga bakan japop. Kajing pangga bakan japertai.
Try jungi Jesus Christ udon ka bor ban penkoi. Yapi bat yanga. Oh misngaw ban aingo. Kadon kaway kanuksa kabada Jesisya haka ministry na kajing trejong na. Udoan way samla ubana siya kata siya tan bangat pek nga kami kaman siya. Ubawan school hang na Shillong. Ubala pas bah. Ula julong usamla ubiyakit kam jing siyang samla. Bat ulayok kam hang ne Shillong hasketriat. Banda baula yokam ne keteriat Shillong rengkat bagi perlok perjot entah terter. Sedang ban ngam bagi jing sengau bah jong ne kepertai jong ne kanong ba. Bat upep jing sengno. Kabalang kalawat ya dan ray layok ka jing tip kabatik kena baula im ka jing im auria ula don briu kumba arngut laingut si snem sabat kawai kesamla sa si snem 4 sabat kawai sa si snem 4 sabat kawai namar ula kamdon ka kerdan qualification ujong ka syukiru ka bakam rem ka bakam kraw ka pisar imat kalawan buk-buk sa pelajong kumta imno kata kajing im bat kabalang kalaweng no yu na kabalang hadin katokan snem baula enjoy de kata kaspa kaba ula tresitom ula lum very sad yo ya kajing pangkan sar laletra ya hangne ki doktor Shillong kim la shu kilarifarno shavelur ndah balalek havelur kila treat kiong ba sorry we could not help you because you came late ngimla syu ban sumare fina marfilawan slem palat so please go back to your residence to your home prepare yourself to meet your Lord ong doktor rang bakna CMC Belur. Lawan sini si por alam kenmau kita kitin ong doktor. Tenrei kita ki met jung ulan kita ki dos jung ki bau laju ya kersum keti ki pausnem. Ki yawan sengulem ya Badawan sengulem ma kalok long stan hapor bomtuan kalok si. Ai buri te kapor bayu I kalok tu tersat ta jithia hakapor bakal le chatai cinta koroi te da kabong le amta nang jur kata kajing pangkansar te hangta langsung tu haka bala kamjur sung tu bakato kajing le jung te kala sniu kamut unpoi sabayap bala dayap Tulah sumudur baik bengate ngala leg dujok baik ne tala wayar tat yang mdon jingkermen syu yang te ka penlong bong mensim jung ublei ubala jupulei ki dekot nga bible kata ka jinglong samla ukun mau biang ukun mau tu dekot ka boong tuan fia nga barok ki batat bat ki bakia ka jingkit dengan penjem te kui kendit benriu ong kum tatengan ngan paino taku kesngi ong kemi kis elek pen kot yo pastor eben ngade pastor eben pisha wes ki ong kata kemi ke jingdom ngalek pen kot pastor eben ban lek pen sim kiyat ya me nemarkat bawan ti perlok te bakot perlok te lek kot lek ayu ban lek pen sim kiyat te wong kata kesngi ta kemi ban lek kot pastor eben te kadom nganyu bapli kalok ndek kemi kalok ngan khot yo ulit khot pastor ben ulit pensim kiat eme hang tadu yam ta kata ka jing yam jung de ka kta fi kata ka kemi ki kun karo kala sung silang tengal kum keren kum no kum to tekalit pan map ngan daman mit kepa ngalak kum ong kum to pi ong neun pakot pastor ben pi mut ong kum no ngalak kum keren kor ong hamud kot pastor ben aku wan penduai dadang long dang ma publai nan peliang balang no yang ngamut bet om ta
o phimut mong tani kpa map no tak pa to la sai tewan khot yang nga ten lawan khot yang nga tengah kli ka tengah sung thu bo la kwa tengah khot yu te men san ye lang bro ngut ten dale point ta kamra le keren le Ang pastor ngala de beriu bapap ngala palat banyukun sarang auria pitip hama pi ngadan ya patchato syaitan pide po jung pi ngaden mungkin kamla sang samla reng dawan sane haki porsok janga haki de bam ngala ya ngala long beriu ngamla so barengan saya baladang ayap klem yo jingla bambut ngala ya de blade map ang pastor yang den la planta tai sur bayut ngala pentengan ng lada pikirlah ke bamut, pi try jungi Yesus Kristus uang ukloi ban map, yau tu dekat calor junga ding pernah, laksana pernah you buat Yesus uang kumno, uang Yesus kenal yang anda mepoi hapeneng tu kula ke bamut Yesus uang kumno, hakene kesngi menang lembat ngah ke paradise, dia firu lah ke bamut dang map, dang map apa pastor, tetangga ku, ang pelakut jimut sisa, pelakut jimut sisa. Dan yang layu yo kata tinggal ras komiti balang kala yakut to ngin lek pediang balang no ya uhin tela pelong ke jing lek pediang balang ya uha jing tiapang tela pediang balang u teka kemi ke bakha ro kelas ngubha ka takalok kemi kun las ngubha teki kun kelas tenat hadin sitayo ong biang ali pen khot pastor warwan biang ane talawan khot biang tengah lenya stang marway ta semal kamsting ni taikam ngam das ngo sistem jing mutsu tela lek biang tersin baar ong pastor ngaku aban yo simbetan no sakramen ke jing kawai try yo se try wan shau no yang ngak no kopor ong pila long kloy ong oi tengah ra biang ita kakam hakum ti balang tela ya pen bek ban lek te lek kambun kita men mesan kum ti balang te yo ban pendep ya kata ka sakramen jing kawai try ha kamra thia jong u bat naduk tas ngiu la sengu bahau la sengu kumen te hadin sita yo ong biang ni te kemi ma pensum kemi ngasung kuat sum te ka kemi kala pensum wong ma penyat seri tu ka jan bangaju pong sut msua bangadang jiu lej ngaseng ka kemi ka kongu kalok ka kongu ka penyat seri de hatak step na de sum pong ke jan wong ma pen wai kali ngan lej jing mane ong mentam dei tes ngi try om dei se sengi try ong nga sengi kumba ya ong tu sengi ba kadik sengi try menta ong em tala da kum tam no shu to ya pelung jing duai no shikun ong to kupa tele shong ta de shwa ban duai ong pek kemi nga la long kum ta nga la le om tau plai tu iteki pop ndai ngan mong shu ten rei ong to map no kita baro te ngala rung balang biang ngala simbenta sakramen tu blei ngasu tu ulama yang ngata la dau tran wan sauno ano rapor ngala kloy te piru im kletno itu jing bakla jonga te piru im ha te ong tiki kun play i jing long jonga na mat kun kala kham sam lalut te pi wat but in kusa ba jonga tan re im ge im ko bathamai te la pelong jing duai te jo la dap to jing duai tu ni ngasu thaj wong te ngan tiano shwa bat ula letia teka kami teka kalok teka subahi teki ek te te isteng kenta kalet pe jingkang dan shu lo ong lepa te kitin lada trai wan shau kanoru ngalong bala kloy te piru wat susi piki kunru lada trai wan shau no kopor si bat ka basngut nat kalong ba uklat no hanta hagas ngi bo ontep ngampoi perkat ba kata kami kedina laban kami bakha kle kenri ja ka syuk laban ki balia bit ya biang wan sna ya ka pandal kum basna pandal presbiteri kabangam ju i meno ta pandal ka bata ada di korit tengala asngu don ita junction tengah sungkai no ta ka kami vele fia sna ka ne kong ukun jonga ubala ja ngala sempat ukun ubala ukun bala yap ula impat nado bola kelak bamut ula kumtung bala yap kot ya fil ya tu ya fil simenta sakramen ula flalut yang ik baro ngaka kami berbor sing le ya duai bo blei un lech suk sebeneng bat ngisnu tu syai ba menta kasngi kunjunga ula lech
sakakti ke jong unong penim. Te perawani kei ka bangadon banong ba kabor jong kaktin ka jong oblay ka batrei jem batrei suki kum daw to nemba ka bala jia ya usol jong ka tarsas kum bala jia haka sngi pentekos hanrei haka jing im jong pi bat jonga maruai ngidon lagi problem lagi jing bangilamat bat ngiya kendu bat ngila pensngusi yaw blay. Hanray kaktin ka jong blay. Try jongi u Jesu Christ. Kalong ka basngaw tenak. Ktin ka jong blay. Kalong bakalong ka syarak iki gejat jonga. Kasam ka ba sispa kat kandai. Sispa san ka ong kumta. Utray Jesu ang bamtang daw kupuhi baun imu briu hanray da kaktin baro kabala mina na kasentur kajong belay lada kaktin kajong belay ka don hapo jong pi ba jonga ngilong ki Kristan ki baklain baladang idei ba na mat ya ka jinga kumbala jia ha ki wei ki jaka kamtam ha ka jok jonga ne ka jing pensitombeng ya ki Kristan nginlong ki bala kloy ladang idon yu kaktin ka jong blay upol utho sya Efesos ong kaktin ublay kalong kum ka white lam uman sim bakuj sya ki Efesos kal nriu kad khot kabasaw nang ta unong tho si ki Hebrew ong kaktin ublay kalong kabaim kabadonbor bat kabakam nep ban ya kano ka white lam arliang serti kabala ban penyaklat kabala ban penpei hedu ban penyaklat ya ka jingim bat ya ka mensim ya ka met bat ki clench in Hebrew ar asau dekot kat ar kaktin ka jong blay kalong ka bat don kam ya phi bat yanga ngasngawan ay ngu yaw blay ngalong kumne kumbangalong namarba kaktin kajong blay kadon kabangi pendon kam ya kaman kapor ko kikemi pila bandan ya ka Bible hakam rapdeng jong fi pila bandan ya ka Bible ka senduk jong fi pila bandan ya ka Bible ha yung syedja jong fi pila bandan ya ka Bible ha office jong fi handray ban pule kam day kane ka basu ajing im lemdangi pediang ya kiktin ke jong blay lada kaktin ke jong blay ka dana po jong fi ba jonga nginlong ki sekriu try baladau try ula ibet banman chauno ya fi ba yanga nginlong ki bala kloy bat ngin yo lek lembat u siya kata ri ka baula legpan pen kre nakabenta jongi ay kublay yuginong peniya jong ka Sunday school bagi nang ya try shitom ban penlong yaki kon ginong pule bamday bagi subdon ya ka Bible hanray bakin don ya ka ktin ka jong blay nakabenta ka burom ka jong blay amen. Kublay simun pastor mentara ke kubor ke kodor ya bersama pedeng jongi kublay ulang kerku ya pi ulang ai pi ya kemet ke bakot ke bakia bat ulang yai pendon kam rat ba ai pi ha ke ministry ke bipidon menteri wat ha ba pi lai thu apdeng jongi bipila syong thai ndai kibun ki kam ki ba pi trei menta ba yakit ya ba ke kam ke jong trai ulang yai pendon kam rat ba ai pi ke ban trei ya ka kam gujung trai ba kat ba udang ibet ban bu isne piasla jong ni ko perthai dia kan ni kapor ngamla klam da pen pa gujing songu ko jangai nong isum benta baro nadu i organis nantai nong yalam jing roai i barang ba balang jengi i wala pule sedang baduai itu menbesan bias kharpuri
Bila penspelling ini ke ketian ke jong play. Nata ki special number ki bingla maniyo. Nakini ke combine samlarang ba senior but intermediate. But kumju ya ke choir jong ke balang. Berdua ibu play unang yai pendon kam bigi kon samla bagi ke choir kumju. Hapdeng kijing syakri jong ki ling bagi sur jing ruang kisap kita len ki bu play la ai ki. Ngamla kelamda pen pau jing sengongu I sketri jong ke school pen pau. Yula pen kreak yula pen biang ya ke report kumtu kumgilala ban sengau. But ya ke praise and worship team ke bajulong ke jing ku yang I kumki kun jong play. Shua bagin yo sengau ke ketien jong ban ai ke jing ruai pen rehem sim. Tu play unang ke kui pi baro ki we sim benta. Hakani ke program naduk wastang haduk ke bawah no jong ka. But unang ayai penon kam rat ba pi hang no we bit ban penon kam pi na ka benta kaburam bujung te ngila pois syakwin penwai no ini jing syakri jongi hang ni por but nginer wai ye ka jing rwai ka bakhat du ka bashis pa saw puai but hadien jong ni ka jing rwai ngan ngau ha ban kerpat I teman mesan rang ba jongi teman pesan PS giri bin bu iki baro iki menglalaan pendap ke jing duai but ban pelait ini ke jing kerku penwai. Tuyang Bet Yusambai Babha Bet Min Step Min Sni Bat Min Min Bet Yusambai Babha Kak Jong Ublay Bet Yusambai Babha Haki Kindo Ki Basay So Bet Yusambai Babha Kak Tien Jong Ublay Bet Yusambai Babha Bet Yusambai Babha Bet Yusambai Ka Jing Yai Shabat Jing Jem Nur Bin Benaku Bor Gospel Bat Jing Map Halor Ding Na Bet Yusambai Babha Kak Tien Jong Ublay Bet Yusambai Babha Haki Jat Ben Riu Ka Perthai Bet Yusambai Babha Kak Tien Jong Ublay Bet Yusambai Babha Jing Eo Brahala Jing Im Bet Yusambai Map Ei Kak Tien Jong Ublay Bet Yusambai Babha Bet Yusambai Babha Bet Yusambai Da Jing Yai Shabat Jing Jem Nur Aku bor gospel Bat Jing Map Halor Ding Na Bet Yusambai Babha Kak Tien Jong Ublay Ini dua Ni aingu ya me ablay nama kini kesengi kebakrau kesengi kebakentang kejaume kam tam kesengi kemengirake ya ke Sunday school ya ke World Sunday School Day hak ni ke balang jengi bat kumjur hak pertai berak kowe ngangu ya me ablay nama ke kubor barok kemengir sengau kini kesengi barok kesengi aduk kini seng kemenengkong bat kam tam kini dia seng kebar long sya kubur ke kodor, wai yang ke jing syai, ke jing kentu, ke jing kenfam, menala ablay,
ban long kita kena trailem ke kam kita me kena ke percaya nak kamta ban pen priang ke tin kita me kena ke percaya patu ablay ban agi kai ikon ke balangอยู่ทางแหอยู่ทางขีอยู่ทางสันดูกระคูอับเลยกูวอร์มีสงาวนี่ก็พอคำตามกระคูเราจะสักจะไม่ให้น้องตะเมนจังอีนี่กระปัดมันไอยิงก็จิงเขียมันไอบุญลิกสนามเป็นนางยอชัวเดียนนั่นมันใหญ่สักขี้ไหมเดี๋ยวลองกันจิงกระคูกี่เว้ยปราบไงรู้คุ้มจุบาลีจุสงาวไปบำพัดจุสงาวรู้กระคูวอร์นักเรียนก็จะไม่ลังบายจังอีตรายกันรัดกันที่กระปอร์นี่ด้วยในระหว่างนอนเล่มกัดก็ยิงก็ซ้ำจังอุรุกุมจุในกระคูกุมจุเรื่องบาลังก็จะไม่เอาเนี้ยปกเสกกีบาลังบารองเนี่ยริคาสิจะบาจันเจ้ากุมจุรุให้บางไงแรงสัตว์ละก็ประคายลายอย่างเงี้ยเล่นก็ยิงก็จะไม่แต่ก็ยิงกระคูไปถึงในพวกกันใส่ตำจังไม่ai rồi cái chuyện gì bạc cái trong plei pa nó được bom chụp quật cái chuyện ai ai cái biang cái dấu trai Giêsu unong pen im nong sus pa chuyện gì làm mặt cái slok bát yang mình sẽ bor cho mình xem mà khôi ini beralai hawa cái sông sạ làm gì sông sạ cái bangai cho mình hang ni bakal leng setelah ke percaya nadu mentah barakat taru amin.